Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Tho Dr. Bas Khamarbo unong aktin jongka VP daka keru kubor haka akau jongka Facebook haka bola tho kumni nga ai ka jingero ye iba te bor pathau ba ila priang ye ka politics jongka VP haka ba ila resign naka kambala thung daka ne ka sarkar MDA ka ba penserwa ye ka pisa upaj ba ila resign na du usnam arhajar ar phosau nga kermen ba omtang ma i ban priang ye ka politics jongka VP Ndrai in pensang tu lemru ya kinong kersan jong i pan priang ya ka politics ka VP ngam artatin ba in ais dono ya ka jing kersan jong i ya ka VP kublai sibun ba pathau Dr. Bas Khamarbo ula thoru daga ketin phareng ha ka bula thok kumni it is never too late to do the right thing ka bumut kam long ka baslam ban le ya ka badai kane ka daga kerwo ka bala wan ling ba Dr. Bas Khamarbo unong aktin jong ka VP